Nadu ka shitere ku April ka Google Pay ka PhonePe bat ka Paytm kumju ka UPI kinom trikam shu haki mobile number paklam pandan kam man ka tayo. Ka telong kubor ka yathu ba nadu ka shitere ku April kinong pandan kam kidei banlong ki bahusiar haka pandan kam yak UPI app kum ka Google Pay ka PhonePe bat ka Paytm. Shushu ki telong kubor ki yathu ba ka National Payment Corporation of India kala patha ya ki bank bat ki UPI application banweng ya ki number phone ki ba khalam panan kam balai ka NPCI ka shim ya ka nekarai ka NPCI ka shim ya ka nekarai ka dei ban yada ya ki chingkan rai ki kam thok kam shukor hak internet ki number phone ki balaslam khalam panan kam kila ban penmi ki jinge haki bank bat ki system UPI lada ki service provider kum ka Jio ka Airtel ka VI bat ka VSNL kila iPad ya unumber shaki weipat ki breu kane kala banwanra ya ka jingthok chuskor pisa ka iPad ka bangila banle banlait na kine lada pidon ya unumber phone uba phiklam panan kam laslam henrai uba lapanya so bat ka bank account chongpi pidei ban pha tokit haki service provider jongpi ban pentikina la unumber phone jongpi udang trikam ne em lada trikam shu pidei ban penpai ya u ne ban trikam biang ya u la ne penkelano ya u number phone jongpi haka bank account jongpi ka NPCI kala batha ya ki bank bat ki UPI apps ban pe ya ki number ki pakhlem pentrikam man ka tayo ya kup kita dei ban weng ya ki naka system kata nadu ka shitere go April kumta ki papendan kam UPI ki dei ban khmi binya ya kane khnang ba phin light na kano kano ka jing e ha ka jing pendan kam pisa online